Okay, sir. The halor jong katu bamane ho layo kita ki question na phi. Tinga ko aban clip par sakawai na phi sir. Ba banyo kita ki leader babha lane banyo kita ki company babha banno thrangin yo sir. Pichine wadi. First of all, ni habban sothu ba karku my plan jo ki kalongum no. Yes. Namar kano ka kam, kano ka business ka bahe. Pi habban don yaka jingla jong phi ban convince ki bereu. Yes. Tang dak kum convince ka jong ki phila sothu ba ki ki babha ki bas new. Ngimla arab nong ba khot kin kulari phi ki kilawan pendep. Dan ngimla hera banong ro wei bro kulari phi bangan pendep. Le se unumla araban pendep. E kata ngimla araban nong lupa ngimla araban judge lupa a book by its cover. Isa jong be. Te hakano ka dor ngin jit pat halor jo kata ka babhat bas new. Kumapo India jungi pelat daki hajar daki po hajar tali kidan ki company wa phera pher le se MNC le se MLM le se kano ru na pedeng chungki ngan batai phi example MNC le ta 99% ki fraud hi example ki ong bangandi ka umso diet coke ngyong tamba hapo jo kata hi diet coke ngidan kidan daki shini daki yu ki actress actor ki bayela jong tangi ka sugar kim ko araban kta kita ki actress actor ki promote ya ki mar ki barem ki ba 90% 40 50 60% ka shini kadan kidan ki caffeine chemical hapo jongka te ya kita ngim ongra ba kababhane ka basniu ngim ongra ni consume bet bali yung consume na marka rukum convince ka jongki ki actress actor ki convince yangi bangi ngin consume baka babhabit phi consume lelera in fact ila jong ki di be ayurvedic hi te hakano ka dur ngin jit thai bakumta ni habban tip hi dala jong hapor ba kibri ki wan I plan ni phi apo network marketing la na kano direct selling industry la ki wan I plan ni phi yong ye ki ba training meeting don kam na am namar kum mga la da shukhen no ngai bi free training shapang kum no ban le business hangne free training ai kibun ba kibru ki ong ba nga charge de ki lak tin ka de ki pho lak tin ka hana ki charge ba ka we ka training ki wana po training jonga mono free training ai what the pure pila se wani pi ka ta free training ka de te ki training te la da kibru ki ong ba em da join bat ngi phim don kamera platform training don kamera banwan shu join bat ngi leler byang hi film don kamera ban penbun kam ban yue la jong ru ngin pen training ngin pen kamai ngi so thu lupa ba kita kibriu kin pen bang yi phi tang ba phin join bat ki phin ai pisai ki yes kare namar kano ka business ru wadi training don kam kano ka business ru don kam ge jing hi kai kan khamtam mangi le ki middle class ki bangim jule business re le sengi tre kano ka jobs le sengi tre kano ka kam ko barya ha ka jingim ka jongi tengi dang rung ning kong hapo business khamtam hapo network marketing le 99% don kam jing hi kai kum no ban le kum no ban tre kum no ban q kum ban success kibriu bom success ro gidi kita hi kibriu ki batting ban wan training ki batting ban hikai yela jong ada way khna juli school ra obviously uli to exam ula u fail bet umla era ban to exam un fail bet tek ka ju hi hang ne ru la kibriu ki ong ye phi bom don kam training ra 101% guarantee ba phin fail bet but ka jing fail ka jong phi phin blame ka company phin blame ya no re no ka jing sha ka ta de but sa ka way pat hang ha ka no dur ngin jit pa de ka babha pat ka company ka babha first of all ka share shoi ki products ki jongka yes khamtam jongi hangne ling yong gumno use the product get the result and share with the people phim yo result re nai share re shikiwe phim yo result re lele ra kam don je pher phionong sengi bangala di product phim am yo result re hangning me kran chora sotu phi wadi ko we bala danga ngali hakmat jungi bru bopang ngali ong yi phi panon kami ki products ki jongi hangne le se itai bru lakut lat nang no imla sim dawai imla shura banjam ikwa banjam use ki products ki jongi ngakhlem batari i ka business ngakhlem batari i investment nga ngakhlem batari i enjoyin bet nga ngai products i ai ngai ka pisa kat kum ka products but haka products ru bun ki bru ki bang dan ki bru ki bang po social media ki ong ba ki products ru ti napo yo pitit kata nang ne pitit kata khilitit we so ononi shikilo so ononi khilitit kat no ka songdor nangi nang ne ngan batai phi pure noni juice phin yo tang hakador ka bopit so thu nam te plus kata lat nata hapo ka label ru ka dor ngila tho MRP price ni tho DP price ni tho bro artli ki price ni tho apo ka level ru te shwa bangin ai shi kibrur ngi abatai lupa mame muni ka tau de lara phishim te shim lara phim shim re it's your choice ka choice chong phi ka de te kibrur natun tu kila ada benshim kim yo ra
te don mano mau publicity ngong te ki wanong baki ki products jong kani company this and that company ki best te phiro prasang lang te ki prasang hot ki jamisha te ki jings new halor jong kata jings new hikam don jings new hingam yu ira then te ki company ki bas new ki le ha kano dor company ki bas new money rotations ni ong ngamora thangi ba ki dan money rotations so ki dan kita ki company ki ong hana ba da phi join ni phi ice po 1000 tengka sisnam hadin kelas polak tengka kumne kumtai ki ong ta kamut non product ki bade non product kimde hira business real business business kamut dangi kena kitin khasi business kamut ka jingye dia thet business kamut buying and selling jingye dia thet phimdan products da ke pin thet phimdan products da ke pin buy da ke pin di deina am te shipun ba kidan dhakawe hira ka video ngansna halor jong kata kumnong injit e company basni wabha dhakawe hira video but hapo ki training esat batai bi kita bar khad wadi kano company basni kano company wabha te lada hapo social media phi ong bakata ka sniu kata ka bha ki MLM ki de ki scam ki MLM ki nong kumne kumtai nga ngam sung pherre kata kade kata kala ban scam ki bala sha scam kala ban scam kala ban thok ki bala sha thok lada mano ba ong yang ba ka company ka phitre mo phi ka sniu kom long ra pan kendu yang amar khmat ngangan shoy ki proof ki jonga daki phongut nangni omtang mga marwei daki life ho so phongut ki bala don kar achiever kali jongla jong daki spa ngut daki team jonga ki bala kamai khambun in fact ngai la jong with proof nomor ka sarkar ka ong menta himdan cover on proof ye ke himdan cover ban ong klumare ke income ke jong phi ngai la jong till date ngan batai phi wadi na po sleepiest wellness shikror shipho haja shikror shipho lak shikror ar pholak tinggang la deb ban kamai with proof kata hanga ka dan ca jonga udan ca jonga un pini nadong chedong yeki proof ki jonga with proof ngan dan chedong te hakano ka dur yang akas new trai hakano ka dur trai yang akas new kam sniu ra tamba kibriu kila sha fraud te yeki ka fraud hi wan hakmat jonga mano bla sha fraud ngangan ong live hangne ngan tak ye no ki ba ong ba fraud lilera wan ban nga hangne ngangan pen so thu ye phi hoi ki fraud ki dan ngala ong ha ki video bala rim ro ba 50% kala ban bha 50% kala ban sniu ngimla arban ong babar khoi kadang dan ya po perthai ke eru let's say kano mo feminist hospital ki schools ki industry ki factory ba phera bas niur kadan babharo kadan politicians ki bas niur kidan babharo kidan manga ma phi dark secret jongi ru kidan bas niur kadan babharo kadan tanadong chirang po perthai ngan batai bas niur babharo kadan ladangi focus tangi ka bas niur tingi ka sniu hi ni focus tangi ka babha tingi yangi ka bah hi ladangi focus lang ni pet kano ka bas niur kano ka bha hadin katangi sala ban manage chela jong ni sala ban balance chela ya ka jingim ka jungi bat ni sala ban sothu oi kane ka sniu kaju hi ka kam tang kane ka bha kaju hi ka MLM kane MLM ka sniu kaju hi MLM kane ka company bran po MLM ka bha uneu bri usniu uneu leader ubha uneu leader usniu uneu team ubha uneu team usniu ye kita bar khot ngin hapan page hi mangi ngin hapan yu hi mangi okay wadi thank you bless you sponsor